Kakinhun Anti-Narcotic Task Force ANTF ryngkat ki pulit ke East District ini ke step kila yo pan kemno ya armut ki nong khai drong but yo man kurup shibun ba kynja kintup ye ki hajar tali ki dawai kuli penbuhan. Superintendent of Police ke East Hills Vikash Kumar IPS ulong ba kini ke jinyo kurup kalawan long hadin bagi pulit ke East Hills ha ka khatpra tere gunai la yo jingtem kabati kena halor ke jingdon jong ki subha ki pami na silshar asap wan shalong da kawai ka bas MTC haringkat shibon ba ki jingdi penbuhan. Kumta hine ka step perngam kila pelong ka jing penap shrim ha kawai ka jaka ka baha pa polum shnang PS bad yo pan no ya kawai ka bas MTC ka badan ya u number ML not lie not RRR bat kemno ye kini ki arngun ki runar ki belah tep kerteng kumu amal na sawar snam kerta ubadei na silshar kachar asam bat u radika ranjan das ubadei na komalpur district ke Tripura. Hadin berpelong ye kajing telasi ha kajing don lang ki sakhi lalu hapo ka kindon sanpo jong ka NDPS Act ki pulin kila yo pan kurup no hado shipo point 9% kilo kynja ar hajar nyospa 11 tali ki tramadol hydrochloride capsule nrew hajar ki nitrazepam tablet bat ar ki mobile phone ki pulin kila register case persha kini ki arngon hapo lomshnang police station bat ke jing toket ke dangya chakman pan nap din ya ki wei pan ki badan keti.